Kublai phi baru kini gilonggi kubor bam tagasngi. Kawai ke parti kabla sapriang bha ke social media kabatip kertenggum ka Cockroach Janata Party CJP kalasya ban penduk no ya ka account jongka haten hapo India hadin ka hukum da kabor an katkum ka jingong unong shna jongka u abijit dipke. Ya ka account Cockroach Janata Party rasdang haka khandu turik ujimang tang hapo sausni lakhang no yaka namar kalayo palan arlak ngut kinong bot latho udipki haten ula keno ru badan ki persang ban hack yaka Instagram jong ka CJP ar kenta hadin kani ka jingpenna udipki ula penna ba ula sedang da ka weipat ka account themai haten ka ba kerteng Cockroach is back ula pentip ru baka kinhun kan net syuka an ban yakun halor kani ka kam. Hal kapor lai sau pau minit janmin tang hadin shikan tatam nadu balasdang ya ka account Cockroach is back kaladon hadu khan 2000 praspa ngut kinong bon ka CJP kadai ka jingyat patba kabale jingyele kai san perthei satirical political movement kabla seng haga khan trik ujimang da udipke uba julong mensha kum unong aibut san perthei jongka am admi party AAP kani ka jinyat patba kala long ka sensation ha internet da ka bayo palat khat saw 0.1 million ngut kinong bot ha Instagram kabala tam ya ka BJP ka badan pra million ngut kinong bot bon ki wei pat ki account ki bapindon kam ya ka kerteng Cockroach ki dang tray kam haten kini ki kenthop ya ka the Cockroach youth Cockroach news I am Cockroach Party of India and Cockroach Janata Party Gen Z. Kinong san perthei kumkam mahal moitra but u kerti azad jongka TMC kilapan pau jingedei ne jingi shimbenta but kane ka jingyat patba ringkat but kinong yakun patba akum uprashan bhushan but ka Anjali Bharadwaj. Kabasdang kum ka project jingele kai patba ha online menta kala long ka jingi kran patba ka bakham he halor ka jingi ki patba menta but ka benta jong ka humor but meme culture hakni